Khublei yapi baroh nak liang jong i Good News TV bat ni I Khublei Easter ka besuk ka bekemen nak bynta jong pi baroh U Jisu Jingmihpat bat Jingmihpat shisha nak liang jong i Good News TV ngi pen pau ya gajing sngongu U Blei U Baladonbok Kharkamni bat ni bat kyrpang bala penyo angi ka step ya ka sngi kabalong ke sngi ka bakrau ke sngi ka kyrpang ke sngi ka kentang ke sngi ka bangikan mau ya ke Jingmihpat ka jong utrai bat unong penim jong U Jisu nak liang jong i Good News TV ni I Khublei Easter ka besuk ka bekemen nak bynta jong pi baroh ni im ka percay ka bamdan Jingkyrmen bat ki babon ki sngow baki dona preng jong ke jingdu Jingkyrmen kamtam ke jingdu Jingkyrmen ya ka laway jong ke jingim kadon ko we ka kenhun nong ruai ka baju ruai ya ki jing ruai ke bangiong ki jing ruai secular ka bekerteng ka dream theater ki ruai ya ka we ka jing ruai balathau dau John Petrusi ka jing ruai ka baki ai kerteng the spirit carries on bala ka khot jong ni ka jing ruai ka ong where did we come from, why are we here, where do we go when we die, what lay before, what lies beyond, and what lay before. Is there anything certain in life? Ling ba ki kentien jong ni ka jing ruai ni snow thu ya ka jing bam don Jingkyrmen ka jong brio ya ka laway jong ka jing im bat nga kwa banong yangi ha ka ni ka step larau ji suru Jingmihpat ha ka bakum ka ni ka sngi arajar snem bin shwa ka jing im jong a jong pi kanong ka jing im ka bam don Jingkyrmen ya ka laway bat man Wanrah ya ka Jingkyrmen ha ka jing im jong i ki brio U Jisu ulare ban yap bat ulare ban Jingmihpat ha ka sngi ka balai U Petros haba ukren syapang ka Jingkyrmen ka ba ka Jingmihpat ka jong U Jisu ka Wanrah wong ya gini ki kentien ha ka shiti ka baningkong U Petros ka lenong ka baningkong ka khot ka balai wong ka kyrkhu U Blei bat U kpa jongi U Jisu U ba utrai jongi U bakat makum ka Jingkyrmen ka ba krau ka jong U lapan ka arsin yang isya ka Jingkyrmen ka ba im da ka Jingmihpat ka jong U Jisu ni ka bayap ni don ka Jingkyrmen namar ba U Jisu Jingmihpat na ka bayap ka jingim ka jong i ki brio kalong ka bangiya ksat om tang bangin lat shiliang na gini ki jingye ki bangiya kendu menta ha ka jinga lenti jong i ka ni ka perthai Henry ka jingya ksat ka jong brio shitulup ka perthai kalong ya ka jingbam dan Jingkyrmen ya ka laway jong ka jingim but day na ka daw ban Wanrah hangi ya ka Jingkyrmen U Jisu ulay ban Jingmihpat na ki bayap but na ka bakum ka ni ka sngi Easter ni jusko tana ban ruai ya ka jing ruai ka ba ubil geta bat ka gloria geta ki thau ka jing ruai ka ba jusko tana ban ruai ya ka bakum ka ni ka sngi Easter ha ka buong because he lives we can face tomorrow ya ka bala pen kalala ni translate ha ka tien khasi giong namar bau im ngidon ka Jingkyrmen ki parbanget beit bat ki parlok ki bepet ya ka program ka jongi nga kwa ban ben mau ya pilang baroh ba ka Jingmihpat ka jong U Jisu ka long ka bedon kam namar ba ka Wanrah hanga ba pi ya ka Jingkyrmen bat ka Jingkyrmen ka bedon kam ka jingim ka jongi U Emil Brunner U badai nangtai na Switzerland uang ya gini ki kentien uang what oxygen is for the lungs such as hope is for the meaning of human life uang kumba ka oxygen lani ka air ka bangi ring men siem kalong ka badon kam na ka benta kitor bau briu laban ring ban penhiar men siem kum taru ka Jingkyrmen kalong ka badon kam na ka benta ka jingim jongi ki briu lara klem ka Jingkyrmen kum lungin im mas preng jong ka perthai ka badu Jingkyrmen bat U Jisu ban Wanrah ka Jingkyrmen ula dei ban yap ban Jingmihpat ha ka sngi ka balai ban ka Jingmihpat ka jong U ni don ka Jingkyrmen U Blei Un kyrkhu yang nga ya pi bat kyrpang ya pi ka bepet ya ka program kum ni dang step abangi raki ya ka sngi Easter ai bangin yo pat ya ka Jingkyrmen ha preng jong ka jingdu Jingkyrmen jong ka jingim ni don ka Jingkyrmen
namar bau Jisu em tungin sngap ye gani ke Khubor le magani ke jingrai kaman wanlam hapreng jongi hagani ke por ngeit bakani ke jingrai kanang I Jisu api ye ke Jingkyrmen haga jingim ke jong pi bangi syakri ya U Jisu Baladonbok ni ke bayam bat namar bulam mipat ni don ke Jingkyrmen U Blei Un kyrkhu yangi bat ye filang baroh bat sajisian pat ke sngi Easter ke besuk ke bakamen na ke bynta jong pi U Blei na ke bynta ke buram jong u amen. Cam là cả chinh tép đúng ban khung ya trai la mi hasngi valai jing tép ayong badom Jisu la jong kyrkhu baroh kene na jingdom jingya hallelujah Jisu la mi pat jingtap ya u kam la shuban bat trai la job ya ka jingya aga jingya hangnus ni jongpa aga jingya hangnu por jongpa Jisu la job halor kading na uyap namar jonga kabur jongka jingyam kam don bor hangta Jisu Kristus in kisim lami bat shisha Jisu la mi pat jingkap ya u kam la shuban bat trai la job ya ka jingya aga jingya hangnus ni jongpa aga jingya hangnu por jongpa Jisu la job shisha Kem ha u Christ utrai ka Jingkyrmen uai yen ken tiêu jing yaro buram rungin ai Jisu Christ lami pa hagaski job ya ka jingya aga jingya hangnus ni jongpa aga jingya hangnu por jongpa Jisu la job shisha hallelujah Jisu la mi pat jingtap ya u kam la shuban bat trai la job ya ka jingya aga jingya hangnus ni jongpa aga jingya hangnu